sha bom phi kynran thiew Khasi jong ngi. Ym don ba ïoh ei, ym don ba pait da na da na mana mana ruh. Kata ïap ar hal ar ngut phi pait ïoh ruh phi pait ïoh nam. Pulit bangsan. Shi jamin sini ïa, la ki pyrshah ki pyrshah na ngim lah ban leh da kata lada ki bad pramat. Ba ngin kem ïa ki. Ka Khasi Students Union KSU ka la ïakhih pyrshah ha khmat ka khyrdop jong ka Sohra Police Station halor ka jingshah kem ki dkhot jong ka ha kaba ïadei bad ka jingshah bom ïap ki arngut ki nongbylla ha Ichamati ha East Khasi Hills District. Ha kane ka jingïakhih pyrshah ka KSU, ki paidbah na kylleng ka Sohra Sub Division ki la snoh kti lang ha ka jingïalam u nongïalam ka KSU Central Body Assistant General Secretary Ruben Najiar bad u President KSU South Khasi Hills District u Ribok Diengdoh. Ki paidbah kiba la tur sha ka thanat ki la pyrta shla bad pynrem ïa ki pulit bad dawa ban pyllait ïa ki arngut ki dkhot ka KSU, u Shanborlang Shati bad Mesa Dapbor Skembil. Kane ka jingïakhih ka la khluit bad ki pulit ruh ki la pynbiang bha ka bor pahara bad hadien la khot ban ïakren ïa ki nongïalam ka KSU. U Assistant General Secretary ka KSU Central Body, u Ruben Najiar, uba la hiar sha Sohra u la ong ba ka jingkem ïa ki dkhot ka KSU ka dei tang namar ka mobile tower location. Kumta u la dawa na ki pulit ba ki dei ban kiar ban kem kulmar ïa ki dkhot. U la ong ruh ba kim lah ban tuklar ïa ka jingtohkit ki pulit, hynrei la kem ïa ki tang namar ka jingsuba ba ki don kti, namar ba kdew ka mobile tower location ha ka por ba jia. U Ruben u la ong ba kiba bun ki mobile jong ki dkhot ka KSU kin pyni ha katei ka jaka, namar ba ha katei ka sngi ba jia ka KSU ka la pynlong ïa ka jingïakhih pyrshah ïa ka CAA rule ha ka 27 tarik Lber u bnai ba la dep. Ha kawei pat ka liang ka Kong Pandora Diengdoh, ka kmie jong u samla Ribok Diengdoh, uba dei u President KSU South Khasi Hills District, ka la ïathuh ba ha ka miet 1 tarik ki pulit ka Sohra Police Station ki la wan kum ki shohnoh bad ki nonglute ban wan wad ïa u ba ki suba don kti ha kaba ïadei bad ka jingïap ki arngut ki bar jylla. Ka la pynpaw ba kam tip kaei kaban jia lada dei ba u don u Ribok ha katei ka miet. Kum ma ngi la ïakren hangtei hapdeng, ha ka miet jingïakren ki la batai ki pulit ba ngi buh kawei ka dak ka jingkylli. Balei ba la kem ïa ki dkhar ym ju pynpaw kyrteng. Ri tem pa ïa ki Khasi, balei ki pynpaw ïa ka kyrteng. Ïa kata na ka liang jong ki pulit hangtei ha Sohra ki ong ba na ka liang jong ki kim shym la pynpaw ïa kano kano kyrteng, hynrei ka dei na ka liang jong ka bor district sha SP office ha Shillong. Lyngba kane ka kyrwoh nga kwah ban batai sha baroh ki pulit ba don hapoh sor Shillong ba ka aiñ ka long kumjuh ïa baroh. Lada phi pynpaw ïa ka kyrteng jong ki Khasi, jong ki dkhot jong ki, ka jaka sah, ka kam ba ki trei, kumjuh ruh phi dei ban batai ïa ka kyrteng jong kito ki dkhar kiba phi la kem ha Ichamati. Kam dei ban noh shiliang shano shano ruh. Bad nangne shakhmat da ka long, da ka ïa long shi long kumne, kum ka seng ngin ym wan shuh kum kane ka lynti ban ïakren. Ngi ngin shim da kawei ka sienjam. Mynta ka sngi kumba la kren samla Ribok, na ka liang jong ka police department ki la batai shai ba ki kem ïa u Mesa, ïa u Shan, ym ba ki dei kita ki nongpynïap briew, hynrei tang da ka ba ki suspect ïa ki ba ki don bynta. Tang ka jingsuspect jong ki, hynrei ki pynpaw pat sha ki media ba ki dei ki nongpynïap. Ïa kata kaei kaei ngim lah ban pdiang. Na ka liang jong ki pulit ki ong ba ynda la dep tohkit, lada ki lap ba kine ki arngut ki samla kim don kita kiei kiei baroh, na ka liang jong ki pulit hi kin pan map ha khmat ki media. Na ka liang ka seng, na ka por sha ka por ngin ju ïohi ba bun sien ki para dkhot ki ju shah kem, ki ju shah pharep ki pulit, ki ju shah bom, ki ju shah tied. Ba ka case ka ïaid ki phew phew snem, hynrei haduh mynta ym ju don mano mano ba lap sa ei namar ba ka dei tang ka jingpharep jong ki pulit. Ko pulit, ngi kwah ban batai shai ïa phi. Ka duty jong phi ka dei ban peit ïa ka shongsuk shongsaiñ. Hynrei da kaba kem ïa ki dkhot jong ka seng, da kaba kem ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew, wat mut ba kan don kata ka shongsuk shongsaiñ. Hynrei kan don beit tang ka jingpynmar ïa ka jaitbynriew. Kum ka seng ngi ainguh shikatdei eh ïa phi baroh ki paidbah, ka jingwan ryngkat jong phi ka dang ai mynsiem shuh ïa ngi. Kumba la jia ïa kine ki arngut ki samla, ïa ka rai ngin buh ha ka court ba kan bishar, ba ngin ïaleh ban pynlait jamin noh ïa ki kine ki sngi ki ban wan. Hynrei nangne shakhmat ngi la kyntu jur ba ki pulit kim dei shuh ban kem ïa ki dkhot jong KSU tang hi khlem da don kano kano evidence, tang ba shu suspect ba kin kem, ngi da kum ka seng ngin ym ailad. Bad na ka liang ka jong ki pulit ki la kubur ïa kata, bad ngi ngeit skhem ba lada nangne shakhmat ki dang ïa kem ïa ki dkhot jong ngi shiteng miet shiteng synñia, kum ka seng ngin ym ailad shuh, ngi ngin mih da kawei ka sur, paidbah, ym tang ha Sohra, hynrei man ka sur Shillong, ha man ki district baroh kawei. Hapoh ngi la dep ïakren namar balei ngan shu ïathuh, nga pynmih ïa kato ka press mynnin ka sngi. Namar nga sngewthuh ïa ka jingim la jong ba kam long safe. Lada ngan shu hiar beit marwei nangtei na Shillong, lada kine ki paidbah kim mih ban support, nga sngewthuh ngan shu shah kit ha lynti ïaid lynti ïeng. Bad na ka liang jong nongïalam jong ka seng ruh la ong ïa nga, rieh shuwa ma phi ba kita khynnah arngut ki la shah kem. Nga ong ngam don kam ban rieh. Nga hap ban mih namar balei, ngam kwah ba i khynnah jong ngi in kem kumba kem ksew. Ngi la dep ïakren ki thanat ruh ïa kita kiba la shah kem, ai ka court kan pynïaid. Namar ba ïa ki, ki ong ba ki dei ki long tang kum ki witness, kim pat lah ban pynshisha ba ki don kti ban pynïap. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ngi la maham tyngeh ba nangne shakhmat, lada phi donkam ban wad ïa ki dkhot KSU, phi donkam ban khot mynsngi mynshai. Phim dei ban wan shiteng miet shiteng ïong, ngi la pyneh namar balei ngi sngewthuh. Ai jong ngi ki wan khynra, ki wan khynra ki la long thik ba nga dei uta u lehnoh uba don ka AK hapoh ïing. Ki la ker pyllun baroh kawei ka ïing. Naduh i mei jong ngi, i hynmen para jong nga ki la ïatieng ban shong ban sah ïing. Hynrei ka jingsah jong nga hapoh Shillong dei ba ngam lah ban pyndep kam. Hynrei ma ki ki la shu kwah beit tang ban shu ïoh kem. Ngim tip lada ki ïoh ïa nga ha kato ka miet lehse ki la bom ka lynti lynti ïaid. Ngi sngewthuh ïa kata. Ta ka daw na ka liang jong nga ba ngan shu hiar mynnin shane ban sngewthuh ïa ki dkhot ba la shah kem. Kum u nongïalam nga don ka jingkitkhia na ka bynta jong ki. Ki la wan nyngkong nongshad eh ha ïing jong ngi da kaba ym ïoh ïa nga, ki kem ïa kine ki khynnah arngut. Mih, nga ong lada phi donkam, mynsngi ngin shai ngin ïakren. Mynsngi mynshai ngin ïakren. Te dei na kane ka daw na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewthuh bad ngi la dep pynthikna na ka liang jong SDPO u la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ba nangne shakhmat da ngi donkam shuh shuh ngin hap ban khot mynsngi mynshai ban shim jingkylli ïa ki. Phim dei ban kem ïa phi, phim dei ban kem ïa ki katba phim pat lap ïa ki sabut kiba biang. Khot ïa ki tang ban shim jingkylli. Ka jia aïu, mynta ngi la ong ba tang shu trace ïa ka location ba ngi na ka liang ka seng ngi don ha kato ka jaka, phin shu kem lut. Nga ong trace lang ïa ki briew, ki nongïew, ki nonghat kiba don to, kem lang ïa ki ruh. Trace ïa ka location ïa ki dkhar kiba don ha kato ka meeting ruh, kem ïa ki ruh. Balei ban trace tang location ïa ki nongïalam jong ka seng? Na kata ka daw na ka liang jong ki ki la shim ïa ki jingkitkhlieh, nangne shakhmat lada ki donkam kin khot mynsngi mynshai. Ngin sa ïa peit. Ki wan sha ïing, ki wan por sha ïing. Shi baje, shi baje tam. Nga ïohsngew, nga ïohsngew tang ka khmat nga kylli ngam lah. Nga ïohsngew kata ka jingwan kali ki, kita ka jingïaid ki briew sha, te sha kynpon ïing kyndong ki ïa ïing ruh. Nga ïohsngew tang ba khmat de ngam kylli ngam lah. Ynda ki shu ïa tied ïa ta ka ïing, shu ïa tied ïa ta ka ïing. Nga kum bynrap ta ka ïing. Nga sngap. Nga sngap, nga pynshah skol bha re. Mano ynda hadien uba u khun shynrang u khie de. U khie de u kren. Kata ka khun ka thei de ka hala ka ma kin ka ong wat plie briew khlem kren. Ynda ka khie de ynda ka sa kren de ka khun thei. Ban ym kren ta u khun jong nga ruh. Ba mun siarat kata ka jingkhang. Kumba katno ngut ïa ki ïa? Ki ïa rung ha ïing tu. Katno ngut, ngut lai ngut ne ki ïa rung. Nga pat de tang khlieh ta khmat ym lah te ba dang. Kat ba ngan da ki kat na peit khmat. Halor ba la nang noh met. Sngew mo kane ka skor ka khmat pat de ngan khlieh de ngan pat lah. Kynra jaka thiah ïa. Ki phah tbeh lait, nga ïohsngew ki phah tbeh lait. Ki ïa rung sha rung, ki ïa rung sha kamra thiah. Shata sha paikhana ruh ki ïa phah tbeh lait tang ba ym don lait. Ym lah don u nongïeng nongap shata sha kyndong ruh. Long haba ki wan shatai ki wan wad ïa Reebok ne? Hooid, ki wan wad ïa Reebok. Nga lei nga ong. Nda khet ki to nga la shu duwai Blei nga ong don bok Blei ba u dang ïeit. U dang ïeit ïa nga. U nik don ha ïing tip la ïa leh kumno ïoh ïa leh ba leh ba serious. Nga lei la ting ïeit eh ïa ha to kami. Ong de. Kylli de ong don Shillong tama ong don Shillong ha ei u sah ha ei u don. Ha to para ret ka ong. Ka ong de tip se ynda leit jingleit i slieh sah sha ïing ki paralok te mo tip. Ïa mih de nanta ki ong de Sel nya leit sha Shillong. Ong kumta. Khlem ïa ong. Khlem ong hi ba khlem phah phone khlem. Ei ei ruh. Ki shu kylli beit kumta. Ki ban phah phone ban ei ruh em ki shu kylli. U leit shi ei. Ong u leit Shillong. Te long ki ong de u sah shi ei, u leit shi ei. Kata para jong nga te ong tip shen ba tai shi ei ko ba im ju. I shi leit sah ki paralok man da dut kam. Tang kata kami tu. Kama ki wan bad de kumta kan shi baji shi baji tam. Islam KSU! Islam KSU! Islam KSU! March Brang! March Brang! March Brang! Hari Lajong! Hari Lajong! Hari Lajong! Na ka por sha ka por ngi ju i ba da don kino kino ki jingjia, da don ki dkhot jong KSU ki long diengshaiñ doh beit. Ki pulit da kim lah ban kem ïano ïano, ki kem beit thik tang ki dkhot KSU tang ban pynkut ïa ka case jong ki, khnang ba lehse ba kin ïoh pressure nalor. Te kane ka la jia na ka por sha ka por. Mat, kat dang ïaid u snem ngi i ba da don kano kano jingjia shah kem ki dkhot KSU. Te kane ka ïai wan jia biang ha kajuh ha Sohra. Te kumba ngi ong ba ngi pynlong ïa ka meeting CAA ban pyrshah ïa ka CAA ha man ki district. Te ha Sohra ruh kumjuh hi ngi pynlong hapoh Ichamati. Te hadien ka jingïathang ki rules jong ki CAA, ki dkhot jong ki seng baroh ki la mih noh na kato ka jaka ba ki la wan phai noh. Ka don kata ka jingjia ba shah pynïap kita ki arngut. Halor kata ka bynta ngi kum ki dkhot jong ka seng ngim don kano kano ka jingtip. Bad ka jingpharep na ka liang ki bor pulit bad na ka liang kiwei kiwei ki kynhun shitniam ba ki don kti ma ngi, kata ka long tang kaei kaei kumno ban pynjem ban pynjah burom ïa ka seng. Namar ki tip ba kum ka ngi kum ka seng ngi dei ka ban ngi ïada ïa ka jaitbynriew ba ki kat ki dang don ka seng hi kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan tuklar shapoh ka ri ka jong ngi. Te dei halor tai nongrim ba kum ki wan ki pynshit da kum kita kiei kiei. Bad ki pulit ruh khlem da ïoh ïa kano kano ka sabut kaba biang ki shu kem ïa baroh ki dkhot jong ki, jong ka seng. Ki hadien ba ngi la ïakren ki ong ba ngi kem namar ba ngi ïoh ban track ïa kata ka location ka jong ki namar ba ki don hangto. Ngi batai ki pulit ba ngim shym ong, ngim shym batai ba ngim shym don hangto. Ngi don hangto namar ba ngi don ïa ka meeting jong la jong. Hynrei tang ba ngi don ha kata ka meeting ba ka jingjia ka don kata ka jingjia hangto kam shym mut ba phi lah ban shu pharep ïa ngi. Hato ka don kano kano ka evidence kaba long strong ba phi lah ban ong ba ki dei ma ngi. Hadien kata na ka liang jong ki pulit ki pynshai ba em ngi kem ïa kine ki arngut ki samla dei tang ba ha ka ba tang ba ki suspect ïa ki ba ki don kti. Bad ki lah ban dei tang ki kum ki witness ruh ïa kata kim lah ban batai, kin sa kat dang interrogate kin sa tip. Te ïa kata ka jingong jong ki ngim lah ban pdiang namar phi la kem te, phi la pynngat te ha ki kyndon jong ki aiñ. Mynta phi pyllait ïa ka kyrteng ki jong ki, phi pyllait ïa ka jaka sah jong ki, ki dei ne ei, kim dei ne ei. Mynta hato ïa kiwei kiwei ki, hapoh, phi peit ïa ki, ha por ba pynïap u Lurshai Hynñiewta, hato ki pulit ki pyllait ïa ki kyrteng jong ki dkhar, katno ngut ki kem ngi tip. Hato ki press ki tip, ngim tip katno ngut ki kem. Ïa ka mano kita ngi ngim tip. Wat la ka don ki video footage kiei kiei ruh ngi ngim don kano kano jingtip halor kata. Bad ka trial ka long kumno, ka ïaid haduh kano investigation, ym don ba tip. Te balei haba ïa kiwei pat ki burieh, ïa ki dkhot jong ka seng pat ki pynpaw pyrthei. Mynta lashai lashisngi da lap bym don ka bynta, bym don kaei kaei ba ngim dei ba don kti kata ka kam. Hato ki pulit kin mih shakhmat ban ai ïa kata ka assurance ba ym dei ma ki, ba kin clarify ïa ki paidbah ba ym dei kita ki dkhot jong ka seng ba leh kata ka kam. Ka case jong ka court ka nang ïaid ki phew phew snem. Hadien kata hato phin dang ïa kynmaw. Mynne ha por ba dang stad, don uwei na ki heh pulit ba ka rukom kren ka jong u ka long kaba kham khor. Ngi wan hangne ban ïakren, ngi wan da ka akor ka burom ba phi phin kren tohmet ïa ngi, ngim lah ban shah. Te ka mih ka jingïapynphai nia bad ngi la mut ban mih noh na tu jingïalang. Ngi ong bad lada une u briew utu u heh pulit u dang don ha tu ka jingïalang, ngim treh re ban ïakren, ngin ïa mih noh shabar. Hadien katu pat na ka liang ki pulit ki la phah noh u ba un mih noh shabar. Hadien katu pat ngi ka long noh kaei kaei kaba jai jai pat. Peit na ka liang SDPO u batai mo ba lada lap ba kine ki arngut ki samla kim don ïa kane, ma u hi un mih shakhmat ba un phla ban clarify sha ki paidbah ba kine kim don bynta ei. Hynrei Ngin ïa pyrkhat noh ïa ground reality khyndiat mo. Kane ka nang shim por. Investigation ka nang ïa. Hadien katu ki pulit ki hap ban file charge sheet katno bnai, katno snem. Ngi i hi ki kam court ki ïaid ki phew phew snem. Tharai hadien da ki ïaid hapoh ki dien phew phew snem, hato u nang kynmaw hi ban wan clarify. Hynrei to namar ba u na ka liang jong u u la pyndem ba u ong ba lada ki lap ba kine kim don ei, ba un mih shakhmat, ngi ngeit ïa kata kum u rangbah briew ba un bat ïa kata ka kular jong u, bad da la dei ha kata ka por ba kim lap ba kham charge sheet ïa kine ki arngut samla, un mih shakhmat ban pynshai paidbah. Ngi la ïakren mynne ngi la batai shai ba da phi don kano kano ka suspect ka jong ngi, ngim dei ki terrorist. Ngim dei ba ngi lah ban rieh, ngin rieh shai. Ngi dei tang ki khynnah pule, ngi dei kiba trei ki seng bhalang, ngi don la ka kam ka jam, ngi shim tang iwei bynta ban kumno ban tynrong ïa ka kam jaitbynriew. Ngi don la ka ïing ka sem kaei kaei, ngim lah ban phet rieh, ngim dei ki seng lehnoh ba ngin rieh sha khlaw sha patam. Te da phi ngi ai, ngi ong ki da phi donkam ngi khot ïa ngi. Ngi kloi ba ngin wan shakhmat ba da ha kano kano ka por ruh. Hynrei da ka akor ka burom pat, da lada ki ïa kaei ka jingïateh mynta ka sngi ki dang pynkheiñ, te ngi ban sih ruh ngi ruh lehse ngin shim da kawei ka sienjam. Em, ngi base beit ïa kata, ngim lah ban interfere ïa ka investigation jong pulit. Ïa ngi ong beit ïa kata, ngi kren beit ïa ka rai namar kumba ki ong ïa kine ki arngut ki kem tang based on suspicion ground ba lehse ba da ki don hato ka jaka namar ba ka mobile location ka don hato. Ngi ong ba ngi don hato ka jaka namar ba ngi pynlong ïa ka meeting. Te obviously ka tower location kan pyni ba ngi don hato ka jaka. Te ngi la batai shai ba lada phim lap kino kino ki sabut kiba khlaiñ, lait noh ïa ka tower location ba phim dei ban kem ïa kino kino ki dkhot jong ngi. Na ka liang jong ki ki ong to, hynrei kin burom ïa kata, hynrei ki dang ap pat ïa ki orders na jrong. What is the most safe area ban ïa kaba don ha police station? Kan don, kan block, kan block, kan block. Ai bu paidbah long safe ha. Da don bad paidbah kine baroh. Na ka liang jong ngi lada ngi shah ïa baroh. Na ka liang jong ngi lada ngi request, ngi request. Na ka liang jong ngi ki dkhot, na ka liang jong ngi ki dkhot, lada phi ong ïa ngi baroh ngi. Wan ngi sha office la donkam ban ïakren. Ma phi ke. Em, ngi ngim tip. Batai ki khynnah haba dei phin shu kem ka. Da tip tang kam nga ruh nga tip kata ka aiñ tang ki. Suspect aïu pat runar phi kem? Phi suspect aïu pat phi ong ICT phi kem pat? Suspect aïu pat phi kem? Ym dei sha long sha, long sha kam long, long long kylliang kine ki ong ba paidbah ba bun, jied ma phi leader long. Em, namar peit, phi la thad burom ïa ka seng ha ki paidbah baroh. Ki kyrteng jong ki dkhot jong ki seng phi thad lut ha ki paidbah baroh. Te ai ba u paidbah hangne baroh un bishar, un sngap ïa kaei ka jingkren ka jong phi. Katkum ka jingjia hapoh Shamator ha u snem 2020 ba shah pynïap u Lurshai. La i pleng pleng lyngba ki video clip ïa ki briew. Hynrei ïa kitu ngim ïohi wat tang kyrteng katno ngut ïa kem ruh ngim tip. Ïa ki dkhot jong ngi shisha ki mih ki rah. Phin da rah tang kum lashai la pynbna, u SP ruh pynbna ba ki dei kita kita. Ki briew ki. Ka sabut phim pat biang kumno phi rah ïa ki, ka lock up ka don ne. Donkam tang ka investigate, donkam inquiry, ka donkam. Jingmut aïu phi la sha Sohra Police Station? Mynta ha jong nga ba ngam don ma nga shi kynmaw, phi wan ban kynmaw. Nga ngam don. Kynmaw ata. Phi kwah ïa kane phi lah ban pynah paidbah, ngi ruh phi kwah ban kylli, phi kwah ban ïakren, ai ba ki paidbah phin don lang. Ïa dei ba sngap mynta. Kynkheiñ ïa ngi ba ki dei ki leh noh shiteng miet phi man. Ong ïa ïeng sha tu te. Shisha tang ha pala ruh biang ti la da pyrshah. Kam don kano kano ruh phi la da pyrshah tang hangne ruh. Ba pala hangne. Paidbah, peit. Ngin ïa rung shong ngi 10 ngut na ka liang jong ngi, ngin ïa jied ïa ar ngut na ka liang jong paidbah, ar ngut na kiwei ki kpa. Bad na ka liang jong ka seng, ngi don ki nongïalam na ka CEC, bad na ka district, ngin ïa jied kumta, ngin ïa 10 ngut, ngin ïa rung 10. Ka biang ne kam biang na? Ka rai ka jong, ka rai, ngin ïa 10, ngin sa pyntip phi shabar.